ngai khublei phi baro ki basngap ye ka kting ka so blei ka dikisni ngai khublei phi ka kerteng ka Jesus Khrist kalong ko por ko kben si sin pan yanga ha ka bang yo ban teng biang ban shakri ka ktin ka so blei but tongin tip ba ni dikisni ka bo blei udan sna jungi shem la ino ingi don pring ju phi pidon ka jing so kinja sngo marwei en rei ka dei tang ka jing sngo utrai udon bat phi pen song nong rem ye ka jing doron kat ka so blei bat phi hagi kular jongga ktin ka jongblei hi ka ba ktin ka jongblei ka ongkumni utrai wang nganom ino ifi nganom lendet ifi henrei ngan long ringkat bat phi ong utrai long ringkat bat phi hagano no ka jaka ka phidan la phim yo i u de ki khmat do henrei u yo i ifi usngau thu ifi updiang ifi compare kumno philong dan apdeng jo phi bakla ka ju si ka ju ka jing bakla ka jing em phi le pop kawan sa ka jing padrem isngau babi ka ek bapila deple en rewat pet no blei late show try hi pan map ek pop ke jongfi ka bible kong bala ningi plano ek pop ke jongi ulong uba hok bar uba yaine par map bar pen khu ek jingbom hok ke jongi baro la phim yaine aphi en rew try te usa hi mo uba yaine namar bo yaine mo aphi ro jan bet show try jisu ngani ka sngi jet bet ban club mun jet bet ban IT ka jing em ka jong fi show try la phi klon utrai wang an peniang pan la phim dan bor utrai don ka bor ban la ban pen klan pat ya phi ya kata ka ba phim jula ban le ko wi ka sing ani thui fi ha ba phi jan show try ke ba phim jula ban le phin sedang ban la ban le ke ba phim jula ban kiar phin la ban kiar ne ka bor ka jong try hi te ya nang bu ba chi show ni ka sngi but wana man thaj ka to ka jingduai ka jongfi la phi sngotlot ka jingduai ro la phi tolot ba phi henrei uklan hi utrai he po jongfi usngo hi ka jingduai ka jongfi wana ma artate ni utrai bleite u e palat e phi compare kum no philong phitip ne em mdan second ba ka jing e ka jong blei ka duna ya ngai phi ka jing e ka jong utrai de ka ne kum chu ka crow palat ka jing e ka jong utrai ya nga ba ye phi nó pling jong phi phim sngo la ban i yo try phim sngo la ban shakri yo try phi sngo plot man sim phiong ni ngam sngo la ban i yo blei phi kwa e ban i tang ba phi sngo ka jing i ka jong phi ka duna plat yo blei wat pe yela di at phi pe plat e ka ba phi long ba phi ye ka ka ba phi la ba phi ting ting don ka por phi sngo ba phi i plat yo try pat don ka por pat phi sngo ba phi duna jing i plat yo try kam tam le habala le pop sngo kumbala duna pal ka jing i yo try henrei nganong i phi wat pe ke ka ba phi le ba phi yo try pe ke ka bo blei la le e ka jing em jong phi la di phi duna wi jing i ma phi henrei ma u te uklam duna jing i phi la phi sngo kumba phi jingai no blei henrei u try te uklam jingai na phi ka da wat pe yara de kum no phi long pe be chu Jesus Christ pe chu onang pen kal dori ka jing em ka jong phi chonga da ka kri show Jesus Christ unong pelong but unong penjanai te puli ka kting ka jong blei ha phi puli kting ka jong blei ro yo Jesus Christ ha ka ta ka jaka ka phi puli ka bynta ka phi puli pe show Jesus Christ anoi phi da ka ba phi penlen kumta pe kat no crown ka jing ka jong kat no crown ka bo la le ka jing em jong phi nang wan pe ka bo blei le ka jing em jong phi yo men sem phi yo bor phi klan phi khia but phi sedang ban show jing i show yo Jesus Christ nang ne shakman toni ko por ngan police wai ka kting ka jong blei heding ka tangan sa duain da jongfi ya don pring jong phi ba pang ba stom ki ba jinjar ki ba kerdo ki ba mat jing ki ba don shibun ki jing ka jing em jong phi ka yeng ka jongfi wat nom du jing kremen ngin kersan jing duain da jongfi phi ru yaine schema ka jing duai yaine ka jing ngai ka jing shanya ka jong phi blei nang bu bet yelade nang IT yelade bat nganoi phi lao soitan ula pen snew ula pen pang ula pen jat lani ula pen snew dori ka yeng ka sem ka jinga dai ka jong phi ula tolut ki ba bha ne ka jing em jong phi ne ka yeng ka jong phi henrei u blei ula pen bha pan ula pen yo pat ye ka ba phi la do no do du blei jonga jong phi u blei jong ki kamba u blei u bala ban penwan dor ye ka ba klem dor u bala ban pendap ye ka ba suda u bala ban pendan buram ye ka bala ja buram u Khrist happy ka jing kremen ka buram ong ka ktin ka jong blei pi IT ka jing em jong phi show Jesus Christ
ka up ka jingkremen ka jing em ka jong phi ka don ka ki kamba ki bo blei un punja ka jing em jong phi nang ni shakman toi ta nang IT shi shu ka jing em ka jong phi so Jesus Christ ani ko pon ngan police wa ka tim ka jong blei but hani ka tangan sa duan ka jong phi kwa un pin kan mau ni ka si ni ki kintin ki bo asul pol upla ya ki kintin ki bolong kum ka jing hikay ngiro da ka ba kini ki jing kot jingmot jung asul pol ka bo ong kum ni ka shiti ki philippi kalnong ka ba ningkong ka dukhat ka ba arfway asul pol ong kum ni namari nga ban im kalong ukris bat ban yap kalong ka jingmen toy kan namari nga ban im kalong ukris bat ban yap kalong ka jingmen toy kan kini ki jingkot jingmot ka jung asul pol na du bo la IT ka jing im ka jung o men ba udon ki jing tmu ban lech ka lenti Damascus ban kem ki Kristan hada ka por udang long usol jung ka Tarsas unong benye ka balang unong penstam benye ka balang ubasun ye ki Kristan uyo sngo bah Damascus kidan ki Kristan ki ba maneyo Jisu paruni usol ka Tarsas ule kumno hadin bolo yo ka jingbet lengba ki nong yalam ke jung u ula lech kalenti Damascus hagabau tmu ban kem ki Kristan ban penstam benye ki ula don bentaru wat ban priap yo we ni ki sendran ki jung Jesus Christ tau di Stephen kata di jing em ke berim ke jung ni Saul ke Tarsas but hak da kalenti ju Damascus ke jing tmu ke jung ugalong ban le benye ki Kristan ban kem ki ban penstam ki but kensan kawan ke jing tingshan na bneng ke ba kata ke jing tingshan ke ba palat ia ke jing shai jung ke sngi ha ka bau kelon kram po madan pad yo snoru ke sur na bneng ke baong sol bali me pen stom benyana pad new sol kli melong e kan ran pad yo snoi ke sur woong nangalong Jesus Christ kan uba me pen stom ben pila ban shem kata hagi kam ki abstol kan nong ka khandai pin sapuli hang tu pin shem ye ka jing ye kren ka jung sol but Jesus Christ hakata ka jing ye kren ka jong ki uniu sol ka Tarsas usong tho playing ba uniu Jesus Christ udei shisha U Blei ba shisha but uklaba mot hakata ka Jaka udem krop ki kjat jung try but updiang shi sindan ye Jesus Christ ka donut ka jung but nagar ka jing tmu ka jung ban kem ye ki Kristan ban le ben ye ki Kristan ban penstom ben ye ka balang namar bola shabiu Jesus Christ kumunong penem usong thu ba pleng ulong unong pop padu kelaba mon padu pdiang yu Jesus ka jing em jungo but nadu ko ko por pitip na em la pen kelai ka jing em jungo sol but la tip yu hadien kum upo but yo e ka jing khot kum abstol unong ra tins em jong U Blei kan but ye ka jing em jung uru la pen kelador si sendan na ka jing tmu jung u ban long unong ben ye ka balang U Blei pen kelai u sha unong te ye ka balang na snotnat ba U Blei umpet ye ka e ka bangila deplong ka e ka bangilong idan sibun ka jing plot mentaro wat ka e ka bangilong menta henry ngi snotnat ngi don U Blei bopet ye ka e ka ba ngingin long habangi IT ka jing em jungi hau U Blei umpet ye ka e ka bangila deplong Blei umpet ye ka e ka ba ngingin long hakikti ke jung habangi ai ke jing im jung ab jong phi pitip ne em ke e ka ba phila dep long shibun ba ki pop ngila dep le ki jing im ke ba mensua ngilong kinong pop ngilong kinong yele persha U Blei wat adu metarung ida shibun ba ke jing tlat ke jing bakla henry U Blei umpet ya ke e ka ba ngila dep long ke e ka ba ngila long mentaro henry U Blei umpet ke e ka ba ngingin long shakman pala de phikwa ba U Blei unyo un pendep ya ke jing tmu ko jung ya ke ke bola tmu la yo ilupan am ta jongfi so IT ke jing im ke jongfi how try hakikti ke jong U Blei haba phi kong how try ya ke jing im jongfi nanoi phi U Blei un pen yo ban pendap ya ke bola yo ilupa nam ta jongfi U Blei phi tip ne em ula de pen kre lupa ya ka lawe ko pernai nam ta jongfi iwe pui de khot jong ka ying ka jongfi ka don ka lawe ko pernai ko Blei ula de pen kre lupa ba jongki kamram jonga jongfi kalong tang ban su bu bai elde tang ban su IT ka jing em jungi ho try tang ban su pen ko ngu elde ka man ka jong U Blei nanoi phi U Blei yo pen poi ni sakata ka jing tmu ko ba janai ka jong sakata ka lawe ko pernai ko bola pen kre nam ta jonga jong phi
Dele daw Apostle Paul Hadien bola IT ke jing jung so Jesus Christ ule gumno ngadu ko tu ka klipat uda tap men sim sikata kata yo Jesus Christ uda tap men sim palat yo Jesus Christ ngadu ko tu ka klipat ke bola kelabamon hagal ti Damascus bat kata ka jing tap men sim ka jung yo Jesus hadu ba udwai tu ka jing duai wong ayu memon tra yang banle kawun Apostle don isu ban kwa ban le ka mon la jong ban imbiang ka jing ka barem kwa shu kay ko kwa ka long tang ban shule be tang ka mon ka jung blai ayu try memon yang ban le bat kata ka jing ai tilut ka jung ui ka jing jung u show Jesus Christ uda flash sundan ha ka city ke Philippi kalanong ka ba ningkong ka khot ka ba arfway wong yang ban kalong u Chris bat ban yap kalong ka jing men toy kan bali bo Apostle Paul ula ban kan jing nam tau Chris day na marba ula shimru ika sinsham ga daga long phila bat puli ha ka city segi Galatia ga long ba ar ga khot ba arpho ong la sa nar phna yanga om shu manga bo henry u Chris kan u hapo janga ka umod wa Apostle Paul udi ta kan u ba ka maladi ka jung ka jing sarong ka jung kamyo Jaka shu ka jing jung kala yap ka jing sarong hapo jung la pniap no itu ka maladi ka jung la lenno itu ka ladi ka jung ya ka jing kwa ka jung ule be tangi ka ka bo Jesus Christ u kwa u bun le de ka down Apostle Paul wong yanga ban kalong u Chris pat ban yap kalong ka jing toy paru Apostle Paul bitip nem ka jing pla ka jung u bo ong yanga ban kalong u Chris ka de ka jing smuthu ka jung u ye ka jing mot jong ka jing ka ba shisha ka ba de ban hasla jo ka perthai bitip nem ka jing ka bangi de ban hasla jo ka perthai kadi gani kan yanga ban kalong u Chris mangi baro ngim da sungut hu kamot ayu ka jing ka bangi hasla jo ka perthai don bon ba ki ye ka bukum gani ka chat jing ka bala tip ya ka kum ka secondary life lani ka jing ka ba sulong bai kumju bai malagas ngi kata ka jing ka bangi malagas ngi da ka banga ai nuksa kum ni khithia mynstep ngila di isha ondala dep di isha ngila ye tray kam ying ani ngila ye pen kre ban lech office lan la pen kre school gi khon lani la pen kre ban pli dukan no ani ban lech gi kam gi jam gi business lani gi khna school anda gila khithia ki di isha kila lech no gi school gi jongki lani ki ba lech office kumta gila pen kre no ban lech office ki ba lech salengkha gila pen kre lech lengkha ki ba lech sabri ani ki ba lech segi jakarep ke jong ki ba pero gila pen kre anda gila dep di isha kumta hadin kata dap sipo khatwe bji ni khat arbji la ya thanganja la ya bamja no sting sngi la de ka por bamja nangta la lech ding biang sigi kam ke jam ta la ya trailer kata la kamai ka ji dap ha ki por san riwaji la de ka por di sha ta la di sha biang nangta la wai tray la wai office let's say la wai ka school la wan pai shiying la ya sedang ban pet ik kam ying kam sem ha ko por jan mien la songkai la pet TV la pet mobile la ni la songkai bat ki khon ki ti la ne shiying system la ne la plut por ha kanu ka kam nangta dap khandai shphobuji men ta la de ka por bamja ta la bamja bet hadin la de bamja ta la songkai shipang la ne la le ka kam ka jam ndala dap khatwe ka arbuji la samthia ta la thia ndala shai ka sngi la khithia mynstep ta la di sha biang marsen khithia la di sha ndala de di sha le gumno la sedang tre kam ying biang malumala hang tu hadin dap prashiteng khandai buji la de ka por le school ki khon nani le office la ni le chiki jakatrei ta la le ki ta ki jo hi ki kam ta la dap sting sngi la de ka por bamja ta la bamja hadin kata la beteng biang ye ki kam ki jam ki ba puli ki la ye puli ki ba le tray ki la ye le tray ki ba la ki jong ki kam mo ki bangi ye tray hage por jan mit dap san bajin riwaje tangi la ya di sha la yo wai tray ta lai wan pai shiying haying la songkai la shet jing shet la tray kam ying la ne la le kanor ka kam la le jing seng kum ta ter dap khandai baji shpho baji ta la de ka por bamja nela de bamja min la songkai shipang la pek mobile la ne la skap jingroi la ne la pulikot la ne la pek TV la ne la
le kan no ka kam tap kum tu khat we khat arbaje shibaje la de ka pot thia tala thia hakawi ke sngi la khi biang ta la long kum ju biang nang ta ka jing im da de phi pet ba ka long kum ju shi kum ju ka ju shi ka ju ngi le ki ju shi ki ju ki kam ngi trai ka jing im ka ya be kum ju shi kum ju don ki briu pitip ne em ki ba thai no ye ka jing im jung ki namar ki sngo kum ba kata ka jing im ka shu tulun be kum ju shi kum ju de ki snam hadu ba ki sngo thai ken ka jing im pat pitip ne em la da im kum ka jing im ka ba shulong be tang kum ta tang ban shu khi mynstep di isha de ta tre kam ying ading kita li tre kita bam judge ting sngi teng biang ki kam ke jam janmet la di isha tre kam jam la le ki aka nang ta men met la bam ja ta la de ko pot thia la thia nang ta ke we ke sngi sa le biang kum ju biang pitip ni em kum kata ka jat jing im ke de ka jing im ka balong boring ka ba sngo white la da ka long sa kum kata ka jing im ka ba ringkat bat ka khuslai ringkat bat ka jingkhia jingmat jing perkhat ringkat bat ka khnyum ringkat bat ka bunkam ni kum kata ka jing im shisha ka jing im ka bathai ka balwan henry absul pol pitip ne em hadien bola pdiang yo jesus christ kum unong pen im men bawle ya syam yo jesus kalan ti damascus usnguthu ye ka jingmat ka bashisha jong ka jing im ka badai ban im hasla jo ka perthai ka jingmut ka bashisha jo ka jing im ka dei ka ne ka bangla pen pawi phi mane ka ta ka long ka ba ka e ka bo absul pol u phla dal de wang yanga ban im ka long u kris kan bat ban yap ka long ka jingmen toy kata ka de ka jingmut ka bashisha ka banga phi nge de ban im hasla jo ka perthai yanga ban im ka long u kris ya phi ban im ka long u kris ya ngi ban im ka long u kris dan bun ba ki ba kadang jing im jong ki kimut ban im hasla jo ko perthai don ki bo ong kum ni yanga ban im ban yo e ka nam ka buram yanga ban im ban yo spa yo pho yanga ban im ban yo kerdan ban pas ban job ban roy ban man bha khoi kita ki jing kwa jing kalong ko badai ban yo e kita kalong ko badai ban bakathong jing kalong ban job ban sei so ban man bha ban yo ban thiet ki ying ki sem ban snaying chna sem ban thiet kali ban reus pa ban paunam kalong ke bedai kita barok kalong ke bedai sudah henry ka jingmut ke bashisha bangidi ban im ha ka slaju ko perthai kalong yanga ya phi yangi ban im ka dei na ka mata ukres kan kata ga de jingmut ke bashisha ka ba nga phi ngi dei ban im kum ga jing im nang ne shakaman pitip ni em la dangi lagi job lagi ruspa lagi manbha lagi koi ngi khia lagi biang na dong sedong kita kinam la ban pen hun ni ka men sim kinam la ban pen kemen ni ka men sim janga jong phi nganoi phi la de phi yo lo kita baro ru phi lam hun ka men sim hi kan hun ka jing im jong phi kan hun jrup ba phi im sla jo ka perthai ka tagalong habanga ban ma phi bet mangilang baro ngi im nam thau kris kan agadaw mangaw phi ka long yanang ne shakman yangin im na ka ban thau kris habang ong yangin im na thau kris kamut pat bagin sange no iki kam ke jam joni nginam literature ngin su shim no eka bible ngin su lap no eka gospel ani ngin su Jingduwai Bad baro shisngi em kamut kumta kamut pat ki khna school kin su sange no eka jingpule jong ki kin klalong na yalap no em hayanga ban im kalong ukris kaumon ngi beteng ye ki kam ke jam ke jongi ngi beteng ke jingpule ngi beteng ye ke eka bangi trei ngi kta ngi kamai ke ji ringkat bat kata ka kam ke bangi trei ringkat bat kata ka jing bat ki kam ki bangi haban le hendrai ngi im ke jing im ro ka ba penan buram U Blei haganun ko Jaka ka ba ngi im ke jing im ke balong jing shai ngi plai u Jesus Christ haganun ko Jaka ka bangi ngi don dan pedeng jong fi la phi nya kali pilong ki driver ha pedeng jo kata ka jing nya kali ke jong fi penban pi kalalong u atiaru jong Blei te ka Jaka dan pedeng jong fi don office hargan Jaka go fi don pi kalalong u atiar ka jong Blei ai ba U Blei u pen kam ye fi ba pilong u atiar ka jong Blei kinong pla yo Jesus Christ dan pedeng jong fi don ha bri ha yo ha hat ha dukan ha kinong ke Jaka ge ba fitrei anoi fi
ai bagada ke jing im ka banga phingin im ka dagalong yangin im namta utrai nagabanta ban penon burom U Blei nagabanta bakiwe kin mat yo Jesus Christ haba nga phingi phlai ki hagada ka Jaka ka bangi don ngi trei katan ki jingmot ka shisha ju ka jing im ka bangi deben im hasla ju ka perthai kaumun ngin im ka jing im ka ba yo nong u Jesus Christ ka yanga ban im kalong Khrist kadai kata ka ba om tang ye ngi wat ye jingnon kam jungi ngi wat ro ban le e kam mon ka chung U Blei hagada ka Jaka ka bangi ngi don hagada ka Jaka ka ba ngi sa ai ban ngi chakmat mangau phi yangin im kum gani ka jing im bau Jesus Christ uday ban yo nong mu leng ba ka jing im jonga jong phi ngi im tang ka ni ka we ka jing im hasla jo ka perthai tang shi sin ngin im hasla jo ka perthai ngi namla ban im arsin tang shi sin bat kani ka jing im ka bang im minta yangin im na ka bata u Khrist haka no ka Jaka u phi don yangin phlai utrai ngi long ki sakhi ke jo utrai ngi long ka jing shai ka Jaka ka bangi don in job ikibin sim ki bukodor in yalami ikibin sim ki bukodor so Jesus Christ kata diga jingmot ko shisha ka bangi deben im hasla ko perthai namar la pen im yang ayo phi khnang bangi long ka jing pen im ki be la pen long kristan yangi khnang ba pen long kristan ni kita ki bom pat ithu yu trai kumbanga phi ngi dan ka lenti ban let shopping yang in yalam ki we ro pen poi ki shagadi lenti baki ki let shopping yang in pelat du job iki babun ki ben sim ki bukodor da ka bangin slok iki dwain da jongki in plan da jongki ngilong ka jingshai ki kata de jingmut ka besisha yanga ban im kalong Khrist ke ek bo absol Paul ka ba im ka sa asla ji ka prthai kalong ke ek bu le ule tang ban yo nong Jesus Christ tang ban yo burom utrai kata de jing im go absol Paul im nang ta ka skotnat su absol Paul om ban yap kalong ka jingman toy ken pila da nga phingi im to da nga phingi im nam to Khrist ke ka ba up sakmat jungi ka up ka lawe go pernai gen ka beneng ka up nam ta junga jong phi habangi IT ke im jungi so Jesus Christ na da ka absol Paul wang ban yap kalong ka jingman toy ken bali men toy ho absol Paul ka daw kalong ba ka beneng ka up ho ka lawe go pernai ka up yo dan bun ba pitim em ki bating ka jingyam khamtam le habala pangjor palat ton ke bala pangjor ba ki khot phat duai ha ka jing sham de bakiting ya ka jing pangkila ting ya ka jing yap namar don ki ba ki smuthu ba ka up ka ba dum ha ka jing em jong ki henrei na ka benta ki bala pediang yu Jesus Christ wala da ka don ka jing shitom no kamen wala da ka don ka jing ban jo ka jing pang jing shitom henrei kim shep ting e iru em ka jing yap namar ki yu i ka lawe go pernai ka ba up ha khamat chuki kanun ka beneng ka ba up nam ta jong ki ka daw habanga phingi IT ka jing em jungi su Jesus Christ ngi em nam ta try hangne sla ji ko perthai anangi la yap kalong ka jing men toy in let shopping but kadon ka nong ka bo play lapan kre nam ta jong a jong phi ngi em but utrai shiki bom chukon kata de ka jing mot ka ba shisha ka banga phingi de ban em hangne sla ji ko perthai khot i phi da ka de ka tin ka job lai yang in em ka jing em yang ban em kalong Khrist ya phi ban em kalong Khrist yang i baro ban em kalong Khrist nang ni sakmat pa ondang ilang let non asla ji ko perthai ka jing up kalong ka jing kamen ka jing ben to yang ai phi naman ngin salet do ban yeshem yo nong pun em jungi o Jesus Christ to blin kul khui phi lang ban ka jing slok ani ka sngi yang inang bu bai sisu ilde wat nom ngorem ke e ka ba phila dep le se phila bakla shibun henrei let chu utrai IT ka jing im jong phi utrai nang penret sisu nganoi phi ya kata ka ba phim jula phin sala ban i ka ko kesngi ba phini i kat ba phinang jan ju jiso phinang khlan ya ka ba kin jam sim bat ka pop ka ba phi jule phin klat no ikatu ko kesngi ba phin bang ban sekri utrai ba phin klalong u atiar ka ba don bor ke jong utrai nang ni sakmat ba phin la ro ban im ka jing im ka ba kumu absol Paul ong yanga ban im kalong Khrist ban yap kalong ka jing ban toy kalong kumta ya phi yanga yangi ro habangi IT ka jing im jungi so try ublen kur khui fi ni kesngi ublen kur khui ka kam ga jam jong fi ni kesngi ublen kur khui fi ni ka jingkot jingkhia ni kesngi ublen pen roy pen man bahai fi ni kesngi ublen sumari fi ublen care undai fi ni kesngi walom shifting fi phimlong marwei utrai udan senda jong fi u e tap ben sim e u jisu ye fi philong kodor palat akmat jong u jisu philong kodor palat
utrai de nyokor plat ifi blen kur khui fi ne ko pon ngan duain da jong fi ko pa nga wana khamat jome ling bau Jesus Christ unong pen im jongi na aingu ime ko pa ba me ye plat yangi badin mar ba be ye plat yangi me ai hangi yo Jesus Christ on wan chika pruthai bon ya palor ka ding phna na ka banta ki pop ka jongi na ka banta ki jing pang ka jing crow na ka banta jongi khnang ba ki jing kr khu ka jong me men yo ban pen toy pat hangi leng bau Jesus Christ na aingu bangi long gi bala kr khu e habangi ai ka jing im jongi show Jesus Christ ko pa nga duai na ka banta ki ben sim ki bo kodor ki ba snap ya ka ktin ka so me ka por ablay yo don na peding jong ki ban peding ki jing pang ki jing stop me ka clip pat ablay yo don ka nugo ka jing pang ka ba don ka met ka jong ki daga kertengu Jesus Christ nga shim ke ikhtiar bat nga be idu ka jing pang nga mak idu ka jing pang kan hap ban mi ban kan ria naga met ka jong ki ki knyang jing pang ki ban ka met daga kertengu Jesus nga tim idu ka knyang jing pang kin yap ter khonglut ki knyang jing pang baro na ka met e kren ka jing pen khia ka jong U Blei ba ka jing James namu Jesus to kan long khia ka du ka met ka jong pi ne ka clip man to kan long khia ka du ka snam ka jong pi to kilong khia ki thiet ke jong phi to kalong khia ka shadem ka jong phi ka khri ka jong phi kalong khia kran to kalong khia ka rendang uput lo mu jong phi ka shadem ka jong phi ka khpo ka jong phi ka trai khpo ka jong phi ki lebong ki kjat ka jong phi ki khti ka jong phi ka terpeng ka jong phi ki skor ki khmat ka jong phi kan long khia nanu khli hadu kjat de ka bor jo ka jing jam snamu Jesus kan tui ka kamba kan tui ka jing pen khia kumne Troy men kta ike men shna ike men pen long ike troy Jesus Blei bakin mat ika bo juga jing pen khia ka banami ko troy kan wan haga met ka phat ka jong ki ko troy isn e ike ko troy na pen bana ko troy ba de ka jing James na mu Jesus la pen khia ike kumne to long phi bala pen khia no de ka bor ka snam ka kerteng Jesus kar khui ki troy Jesus ni ka sngi kan mat ka jing polite ka jome Troy ki saite sai khom ju waman nga bithatlut ka bor ka snam ka kertengu Jesus Christ kita baro panugo ka bithap ju waman ka riam ki ba pen kroy ki ba pen pang ki ba pen janjar ki nga beno id ka bor ju saitan ka kertengu Jesus nga pen jot apen prano ki jing tmu ba waman baro na ka kertengu ju Jesus Christ adwai ro kum ju Blei na ka benta ka yeng ka sem ka jongki ki ban shibon ki khot ju ka yeng ki bom pat sem la klaw mot ta ki ko troy ta iri kita khot juga yang kita pat kalawmut kin kalawmut no kin shabi me ai bekan ka jing pen kendu ka juk men simu khoi ya ka don jong ki ko troai hadu ba ki sngo tho ile be kilong ki nongpoh ki don kam yo nong pen im ki don kam yo Jesus Christ ai bekan jing i ka jeme ka but dien ni ki haganu ka jaka ga ki lai ko troai kin wan phai no shame kuma khun sorong oria wan phai se ka ying khupa ai bekan ka por bakin Paino shame ko try kin nia idu ko pop ke baki jule kin isi idu ki pop ke baki jule hadu bakin na ko ha ban shakri no ye me ko try Jesus ben klong no ko donut mau na ga don ko jonki ko try men pen no idu ko donut mau na po jonki ko try men ai ki ka donut ko bat mai ka donut ko bat sliang Blei ko try ka bat sedang ban wat iki bakin jamin sim ko try pen dap iki do ben sim khoi Tuan Jesus Blei men le ki kamba men te ka ying ka sem jongki walami ka ying ka jongki tuan shi ka jinglong ka we ka jinga Snongpoh jing ka jing ye ka jing ama ko trai pen khia e ka jinga dei ka nu ka ba thang uthiet ka jing thang men weng no na ki ko tuan Jesus Blei pendap e ki ka jing comment ka jome ka jing suk ka jome pendap e ki ka jing e Blei ko tuan ka do not ka jongki ko tuan Jesus Blei don gi basate sakoma ka kiat utu men sim juga jing dikat ngada beno na ka kertengu Jesus kun me na ka jing im juga dekat ka yeng ka sem jongki try pelong ki ko try bakin isi no edu ka kiat ko try ka jing trang kiat kan ja shisndan na ka jing mat perkhat na ka met ka jongki ka jing kwa bandi drugs ka tu baro ka ben sim na be na ka kertengu ju Jesus Christ ka ben sim di drugs ka jing trang drugs abai kan ja shisndan abai kan long bla sat no na ka snamu Jesus Christ ka jing brai baro ka men sim ka ba auria ka ba klim Blei nga be ka men sim man kan mi kan ria no na ki ko try Jesus Blei ki khat ka ying ka sem ki ba ngop ka pop Blei try Jesus Blei kan nu ka men sim ka ba syukur men sim man ka ba syukur ka ba wara ka jing pat jing pra ka jing ya maya ni ka ying ka ba pen do not ka ba
pen kulmari ka jing im nga da beng da shop nga da mak di ka men simaman kan haban mi ka jing im jongki ka yeng ka sem ka jongki ko trai tap ka yeng ka sem jongki baro da ka snam u Jesus Christ ablay ya dai ki ka jing jot ya dai ki ka jing snew pen loy ki ko trai ba kan don ka jing kwa ban kala ba mot no ablay trai Jesus ablay ai kan don ka jing pen kendo ka jong men simako ka donut ka jongki ko trai nang ni shakmat ko trai Jesus ablay try pen poi ki shamehi nang ni shakmat ko try pelat iki nag du job pen poi ki shamehi ko try hadu bakin poi shika jingkal labamon batkin pai shame de ka donu baro baka bring kan dei ka chaka ka bakin salik pai ko try adwai ko try men chi soblai hakaba men wenglut iki bod jingdom baro ne ka yeng ka sem ka chuki ngam be ka jingdom ne ka yeng ka sem daga kerteng ka Jesus Christ to ka jing sok ka chuko blai kan rong ka yeng ka sem chok phin ka singi to ka bor ka juman sim ko kan tuit no ka jing em jupi pen sle ek ka jing pen sle ju ka jing kamen pen sle ek ka jing pen sle ka jome ko try ka jing pen sle ka dia lut ek len kor boman ka jing em juki baro ablay trying a kren be ko hima jo shaitan kan prabham kan kalon kan khnria ne ka ying ka sem juki ka kerteng Jesus Christ wan ka hima ka jome long ka man ka jome ko try ka jing em juki ka ying ka sem ka juki ko try ablay ka khuru ka kam ka jam ka bakitray ni ka singi nang ni sakmat kan don ka jing seiso ablay try na dwai ba kan don ka jing seiso kan ka jing roy ka jing ruspa kan ka jing manbha ka jing im jongpi nang ni sakmat ko try ra kan tiwi ki ko try pen poi ki shika jaka hadu ba ablay kin long ki try Jesus ablay kinong ai kam om kinong wat kam ko try Jesus ablay ko pa ra mami ye ka kamai ka ji ka jong ki shaneng ko try abe ka jing shem sngo ba ka jome ka long bat ki ko try Jesus ablay dwai ki badang don hagaram ga sha men kar khu ye ka e ga ba ki tray but I kam ye ki but perlo ki hadu ba kin light ram ko try Jesus ablay don ki ba sa ram pisa hadu mental kim pat yo pli be ka jing khang ba ki ta gi ba shim pisa kaliang kin yo e ka pisa ba kin yo ba kin phaino de ka bor ka jome ko try Jesus ablay don ki ba don hapdeng ka jing ya maya ni nga dwai ka jing pen khia ka jome ka jing long be try Jesus ablay don ki ba don sa bitar sa nga dwai pen khia ide ka jinglong go try don ki ba kin mau sa e ka bala dep ablay ka jinglong ki ba men swa pen khia ide ka jingbat ki ba kin mau sa e ka bala dep try nga dwai men ai ki ka jingbat u Khrist kain ko try Jesus ablay sharai me ka jing em jing i way puwe ko try ka yeng ka sem ko try ablay sharai me pen phai me yagi khon samla shame ko try Jesus ablay ki long pa pen phai ki shame ki long kmi pen phai ki shame ko try kar khuru ablay ni ka sngi ki ba ablay ki ba pen kre ablay try ye kan no exam and kar khui ki men ai ki jing stan ke ba ki puli kan po ken yo ban tho ka por exams ko try Jesus ablay kar khui ki ba wat kam la jamro ablay ken yo e ka kam ka ba biang ka jakaro ka ba dai biang ko try kar khuru ka jing song kha jong ki bom pat yo khon ro ablay ha ka ba men kar khui ki de ki khon ki ba koi ki ba khia kran ko try Jesus ablay kar khu gi pen kre ye ka jing kentiu krim ka jing ya tho som krim ro ne ka ski na dwai men kar khu ka jing don kam ka jong ki baro ablay ki pen kre ye ka jing ya tho som krim ya shema me ka jing don kam ka pisa ka ai ka jing ko jing khia try ka ek ba ki don kam men kar khu pen buram me ye ka jing kentiu krim ka jong ki ko try Jesus ablay ko pa try nga dwai men kar khu ki ba kerdu ablay ya shemlut me ko try ka jing don kam try nga pen bana bau try ulong nong pendap ye ka jing kerdu ko jong fini ka sngi ke ba ki duna utrai ulong nong pendap lot ye ka jing don kam ka jong ki ko try nga dwai ko pa men sumar ye ki ko try ni ka sngi ablay ki khon samla ko try nga dwai pen long ki ko try ba kin wat blay ni ka sngi ta lut ki khon samla kan thai ba chin rang ba kin poi shi ka jing kalabamon kin poi shi ka jing tmu ko jome ko try yarap e way poi ka ba snap ni ka ktin ka jome ni ka sngi yarap yangi bangin nang ni shakman yanga ban im kalong u Khrist ngin im ka jing im ka ba yo nong u Jesus Christ ka ba pin sngo ba yo Jesus ka ba le ka man ka jung Jesus ka ba try ka jing im ka bangi im na ka banta ban pinan buram ne ka kerteng ka Jesus Christ nang ni shakmat ko try komo absol pol wang yanga ban im kalong u Khrist ngiro ne ka ski ngin jet kum ka ka jing im ko try nang ni shakmat ngin im no ka jing im ablay try kaban pen sngo bahaya me kabale e kamon ko jome ko try yarap ingi I boarding e pen ko boarding e we pwe ko try Jesus ablay pen cleansing it pen roy jing it apo jong ko try pligi kmat men sim bangin ang itho shu yame ko try pligi score men sim ni sngo e ka sur ko jome ka jing khot ka jome ko try pen dap ingi de ka jing I Blei pen dap ingi de wen sim khoi
pendap yang i way puwe de jing start ka jome de ka jingai ai ka jome ka try but trying a drive ka jing kerku ka jome to ka nang yai tu ka jing kerku ka jome highway pe way ni ka sngi ka try Jesus of lai nang ni shakmat of lai ka rim kan let no ka kinjado kan ja profai kan upload be try penban of lai ka jinglong ka jome ki so men sim kin snang man im po jo ki ka jingker khu ka jo me ka try kin tu ka ji im jo ki ma penna ba kin roi kin man ba kin khia kran ba kin sanro ak ba kin jaman sim nang ne shakman na it no eki hakikti blai ka jo me to ka jingalam ka jo me ka long bat ki to ka man ka jo me ka long bat ki try nang ne shakmat ko pa ni ai ngo ma sngo ka jingduai ha ka kerteng go Jesus Christ bana zanga duai amen amen blain kur khui film ne ka por nagamta ka prom ka so blai amen